Ai nguh ïa U Trai ïa kane ka por, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, ïa kane ka lad, ïa kane ka kabu ïa ngi ba ngin ïoh ban wan sha phi ki khun ka jong U Blei kiba bang ban sngap, ban peit, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad kyrpang ha kane ka por ïa phi kiba pang kiba shitom da kino kino ki jingïakynduh, ki jingïashem kiba bun jait ha ka jingim ka jong phi. Ngi don ha kane ka jaka ban ïa duwai na bynta jong phi. Kane ka dei ka por jong ka jingduwai, kaba nga kwah ban duwai na bynta ki jingpang ki jong phi, ki jingeh, ki jingïakynduh, ki jingïashem kiba bun jait ha ka jingim ka jong phi. Ïa kitai ki jingeh, ki jingïashem kiba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, dei tang ma phi bad U Blei uba tip ïa lehse ïa kitai ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. Te ma nga bad i kong i ba ngi don mynta ha kane ka jaka ba ngin ïoh ban ïa duwai na bynta kitai ki jingdonkam ki jong phi, ba ngin ïoh ban pyntip ha khmat ka jong U Blei, bad ba U Blei jong ki kambah un ïoh ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Mo kong i ba, ngi ïohi na kawei ka por sha kawei ka por ïa kaei kaba U Blei u leh ki kambah ha kaba ngi duwai. Namar ka Baibl ka hikai bad ka ïathuh ïa ngi, ka ong, to pyntip sha U Blei ïa ki jingpan bad ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Te U Blei jong ka jingsuk un leh, un pynkhiah bad un sngew ïa kita ki jingkyrpad ki jong phi. Te da shisha ki briew kiba pang ba shitom, U Trai u ju pynkhiah lyngba ki jingduwai online kumne lane ki offline kumne, lane ki jingduwai kiba wan ha ka counseling center ka jong ngi, kaba na ka por sha ka por ngi ïohi shisha ïa ka kti ka jong U Trai. U Blei u long U Blei ki kambah, U Blei jong ka jingpynkhiah. Bad ym tang ïa ki jingpang ha ka met, hynrei kong i ba, shibun ki jingpang ha ka mynsiem, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, ki jingeh kiba bun jait, ba kiba bun ki briew ki ïakynduh ïa ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ngi da sngewnguh shisha, U Blei jong ngi u long U Blei uba im. Kumba ka ktien ka jong U Trai ka ong, Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Hebru, u dei u juh mynnin mynta sha bymjukut uba leh ki kambah. Bad shisha U Blei jong ngi u dei U Blei jong ki kambah, uba pynkhiah, uba pynim bad uba pyllait. Te kane ka por ba mynta ngi ïoh ban wan sha khmat ka jong phi ki khun ka jong U Blei hangno phi don. La phi don ha ïing ha sem, ha ki kali ka jong phi, ha ka kamra thiah jong phi, hangno hangno, ha ïew ha hat ba phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai. Ngi da ngeit skhem U Blei un don ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi, met bad mynsiem. Te kane ka por ba mynta, shuwa ba ngin leit sha ka jingduwai, nga kwah ban pule kane ka ktien ka jong U Blei kawei, kong i ba, kane ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba sdang, kaba U Jisu u hikai ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Lada u la hikai bad lada u kren ïa kine ki ktien ha kito ki por, ha ki synran ki jong u kiba bud ïa U Trai Jisu, nga ngeit ba un kren ïa ka jingim ka jong phi bad ïa ngi mynta ruh kumjuh. Peit kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne, ba ngan pule ïa ka. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba khraw bad kaba donbor bad kaba ai mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi. Ïoh lehse don na pdeng jong phi ki khun ka jong U Blei, haba jur ki jingpang, haba jur ki jingeh, haba jur ki jingïaleh ha ka jingim, ïoh lehse mo phi don ka jingkhih khuslai jong ka jingim, phi sngewsih, phi khuslai, phi duh thiah, phi duh dem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei hangno phi don mynta, da kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren ïa phi bad na ka liang ka jong ngi kaba ngi don mynta hangne ka long, wat nym khih khuslai. Peit ka Baibl ka ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. U Jisu u ong ïa kane ka ktien, kong i ba, wat nym khih khuslai, namar shisha u briew haba da jur ki jingpang teng teng la khih khuslai, sa ka bai dawai, kylla ngi dang khiah ne em ïa kane ka jingpang? Lada don ki jingeh ha ïing ha sem, la ka dang khiah ne em ïa kane ka jingeh ha ïing ha sem? Lada don ki jingduk ki jingkyrduh, la ngi dang ïoh lad ne em? Ka don kata ka jingkhih khuslai ha ka jingim ka jong u lane jong ka briew lane ka briew ma. Teng teng lada ngi peit ïa ki khun ki kti, haba ki khun ki la ïaid kynriang, ki kmie ki kpa ki kali jingkali, la hato ki khun ki dang khiah ne em? Ki dang ïoh ne em ïa kata ka lynti kaba bha ba kin kylla kaba mut? Teng teng ki khih khuslai, kim ïoh thiah, kim ïoh dem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, wat nym khih khuslai na ka dohnud jong phi baroh. To ngeit ha U Blei, ngeit ïa U Jisu. Namar ba U Jisu u long U Blei uba lah ban pynkhiah ïa ki jingpang jong phi ka met. La ka shim por ruh, kong i ba, dei. La ka shim por ruh ka jingpang, La ka shim por ruh kita ki jingkynnoh jingïashem ki jingim jong phi. Hynrei ngi tip bad ngi ngeit ba shisien ka sngi kin sa leit kita baroh khoit bad phin sa ïoh khia, phin sa ïoh lait. Wat nym peit than ïa ki jingeh bad wat nym khmih than ïa kita ki jingpang ha ka jingim ka jong phi, ïa ki jingduk ki jingkyrduh. To ngin nang ban khmih sha U Blei, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit. Kane ka dei kawei ka ktien kaba ai mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Wat nym pynkhuslai ki khun ka jong U Blei. Nga kwah ba i kong i ban pule na ka kitab Salm ka nambar kaba 37, ka dei ka kyntien kiba don ha itu i bynta ba ka Baibl ka ong wat nym pynkhuslai ïa lade shaphang kiei kiei baroh khoit, mo. Nga kwah ban pule ïa ki kyntien ba don hangto. Salm 37, ka dkhot kaba nyngkong. Wat pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew, lymne wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Amen. Phi i ka ktien ka jong U Trai ka hikai ïa ngi, ngin ym dei ban pynkhuslai shaphang kita ki nongleh sniew, ha. Lada phi shah leh beiñ ha ka jingim, wat nym khuslai. Lada u lok u tnga jong phi u la ïaid jngai, u la ïaid makia, u ba dih kiad tang lang, wat nym pynkhuslai. Ne? Lada ki khun ki kti ki jong phi ki don ki bym khlem kohnguh ïa phi ki kmie ki kpa, wat nym khuslai. Namar ka Baibl ka ong to wat nym pynkhuslai ïa lade shaphang uta lane kita ki nongleh sniew. Mo kong i ba, ka jingpynkhuslai ka pynduh thiah, ka pynduh dem, ka pynjynjar ruh ïa ka jingim. Ym dei tang kata, kong i ba, ka pynleh kulmar ruh ïa ka jingim. U briew uba khuslai barabor u leh kulmar ïa ka jingim. Dei, teng teng da peit katu la kut lad, peit katu la kut lad, teng teng sdang sa da kawei ka lad ba u Soitan u ai. Te ynda u leh ïa kata ka pynjot ïa ka jingim bad ïa ka jingkyrshan. Te ngi kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, wat nym pynkhuslai shaphang ïa la ka jong ka jingim. Pynkmen ïa lade. Aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai. U Blei ki kam ba un don ryngkat lang bad phi. Ngi don ha kane ka jaka mynta ba nga bad i kong i ba ban duwai na bynta jong phi. Lada phi don ka jingkhuslai jong ka jingim, ngeit ha U Jisu, U Trai un pynkhiah ïa phi. Lada phi don ka jingpang ha ka jingim ka jong phi, ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi. Lada phi don ka jingduk ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi, ngeit U Trai un sa pyndap ïa ka jingim ka jong phi. Phi don kano kano ka jingïaleh ha ka jingim, U Trai un leh ki kam ba. Wat nym pynkhuslai. Namar ka jingpynkhuslai ka pynjot ïa ka jingim. Te kane ka por ba mynta ngin ïa leit ban ïa duwai na bynta jong phi. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por kaba mynta. Kong i ba, phi don ei ei ban ong shuwa ba ngin duwai ha kane ka por? Ïa kine ki khun ka jong U Blei kiba don ha ki kylleng sawdong ki jaka ba phi don, phi peit phi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Trai. Shuwa ba ngin ïa duwai na bynta jong phi, pynkhreh ïa la ka dohnud, ngin duwai na bynta jong phi ha kane ka por ban ba U Blei un pynkhiah shisha ïa ka jingim jong phi met bad mynsiem. To ngeit ha U Trai Jisu. Wat nym kheiñ ba U Blei u dei U Blei u bym lah ban pynkhiah. U Blei jong ngi u dei U Blei uba lah ban pynkhiah. Wat nym kheiñ ba ka dei ka jingeh ka shong sah ha ka met jong phi. Em. Ha ka ïing jong phi, em. Kan sa leit bad phin sa khiah. Te phi don ei ei ha kane ka por shuwa ba ngin ïa duwai, phi lah ban kren ban ai mynsiem ïa kine ki khun ka jong U Blei ba ngin ïa duwai ban ïa bynta lang ha kane ka por ba mynta. Ïaroh Trai. Te kane ka por mynta ban ai mynsiem na bynta jong phi, nga shu pynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei, Gospel Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Te kam long ba phin kit sah ha lade. Amen. Kano kano ka jingpang ka jingshitom phi don, lane kano kano ka jingpang mynsiem, ka jingpang ka jingpyrkhat jong phi na ka bynta jong no re jong no. Kam long ba phin kit sah hi da lade, phin ym lah ruh. Te ka Baibl ka kren shai hangne mo, wan sha U Jisu. Bret sha U Trai kita ki jingpang jingshitom, bret sha U Trai kita ki jingkit pakhia jong phi baroh. U Trai u kular ban pynjem, ban ai ka jingjahthait ïa phi. Amen. Ha ka mynsiem. Donkam ban khuslai, aiti sha U Trai, U Trai un leh ïa kaba donkam baroh, U Blei un pynkhiah ïa phi, U Blei un ai ïa phi ka jingsuk ka jingtngen ha ka met ha ka mynsiem jong phi. Ïa kata ka long ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong phi. Te ngin ïa duwai na ka bynta jong phi, U Blei un ai ïa phi ka jingjahthait ha ka mynsiem ha ka met jong phi. Ngin leit lang ha U Blei ha ka jingduwai mo, Pastor. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Te hangno hangno ba phi don ha kane ka por ba mynta, ngeit ïa ka ktien ka jong U Trai bad ba U Blei un leh ki kam ba. Namar ka jingngeit ka long kaba donkam eh haduh katta katta. Ngi na kane ka jaka ngi duwai na bynta jong phi. Te ha kano kano ka jaka ba phi peit, phi bat ïa ka mobile phone ka jong phi, ha kata ka jaka ngeit. Kaei ka jingeh kaba phi ïakynduh ïa ka jingim ka jong phi? Kaei ka jingïashem kaba phi ïakynduh ïa ka jingim ka jong phi? Naba ym don ka bym lah bad U Blei. Ha u briew lane ha phi, ki jingpyrshang jong phi, phi la kut lut ki lad ki lynti, phi la pyrshang ki lad jong phi la kut lut. Hynrei ngan ong ïa phi mynta, ha U Blei kan ym don jingkut. U Blei u don ban pynkhiah bad ban leh ki kam bah ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por ba mynta U Trai un pynkhiah ïa phi. Lada phi don ka jingpang ha kano kano ka jaka ba phi don ka jingpang, buh ka kti ka jong phi ha kane ka jaka kam kynti ïa ka ktien ka jong U Trai. U Blei un pynkhiah ïa phi. Phi don ki jingeh ïa lehse ka jingim ka jong phi. Kano kano ka jingeh kaba phi ïakynduh, ym don ba tip mano mano ka dei ka jingeh ba phi ïashem ha ka jingim ka jong phi. Ngan ong ïa phi, U Trai te u tip. Ïathuh ha U Trai bad U Blei u don ban pyllait bad ban pynkhiah ïa ka jingeh ka jong phi. Te kane ka por mynta ngin leit ban ïa duwai na bynta jong phi. Kane ka por mynta to ngin ïa duwai lang. Trai Jisu, ngi wan bad ngi ainguh ïa me Blei jong U Trai. Kine ki khun jong me Jisu, hangno hangno kiba ki don, ki shong, ki peit, ki sngap ïa kane ka jingduwai ha kane ka por. Nga duwai, me long U Blei jong u Abraham, me long U Blei jong u Isaak, me long U Blei jong u Jakob, me long ruh U Blei jong kine ki khun jong me Jisu. Kaei ka jingïakynduh, kaei ka jingïashem kaba ki ïakynduh, ba ki mad ha ka jingim ka jong ki. Trai, ngi da duwai noh ïa ka jingpynkhiah jong me. Ngi da duwai noh ïa ka jingpyllait lut jong me. Ngi da duwai noh ïa ka jingpynim jong me. Ngi da duwai noh Jisu jong nga ïa ka jingkyrkhu ka jong me Trai kan long ha ka jingim ka jong ki. Kumno ki long, kaei ka jingïashem, kaei ka jingïakynduh. Trai, ngi da kam kynti mynta kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait lut ïa ka jingteh, ïa ka jingkhum, ïa ka jingpang ka jong ki baroh khoit, A Blei. Ngi da kam kynti ka jingpyllait lut jong U Jisu kan long ïa ka jingim ka jong ki, Blei. Dap ïa ki da ka snam jong U Jisu. Sait ïa ki da ka snam ka jong Me Jisu. Ki jingeh baroh khoit ki dei ban leit na ka jingim U Trai, ka jingsuk, ka jingthar baroh kaba don na ka jingim jong ki Trai kin leit syndon da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Kan don ka jingpyllait lut, kan don ka jingpynkhiah kran bad da ka snam ka jong U Jisu. Pynim ïa u lok u tnga, pynim ïa ki khun ki kti, pynim ïa ka ïing ka sem. Pynim Jisu ba kor Trai ïa kiba ïeng kiba sem, ïa ki Trai, pyllait lut Jisu da ka kti kaba don bor bad kaba im ka jong Me Jisu. Trai, ngi aiti ha me ko Trai kine ki khun ïa me ko Trai, hangno hangno kiba ki don, ki peit, ki sngap ko Trai, ki ïohi ko Trai kane ka program jong ka jingduwai. Ngi kam kynti Jisu, ngi kam kynti ka jingpyllait, ngi kam kynti ka jingpynkhiah, ngi kam kynti ka jingpynim ka jong Me Jisu. Hangno hangno kaba ki don kane ka por, Trai Jisu ba kor, ka jingpang ring, dei ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ka jingpang sinus, dei mynta ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ka jingpang suh, dei ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Ka jingpang khlai, dei ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ki tor ki khlai, dang khiah, kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ka jingsuk ka jingthar, dei ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ka jingdonmaw ksang, ka ïoh ksang khlai kane ka por, bad da ka bum kane ka por, dei baroh khoit kane ka jingsuk ka jingthar, kine ki maw ki long kiba la um ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, ka jingpang ka ryndang, ka jingpang spah jong ki, long khiah ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingpang ki syngkai ki kjat, leit ka kyrteng ka jong, ka jingsuk ka jingthar, ka jingpang ki shadem, dei ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Kren ïa ka jingpynkhiah jong Me Jisu mynta, ho Jisu jong nga. Nga ngeit ïa ka jingpynkhiah me ka la trei mynta, ka la trei mynta. Katkum ka jingngeit jong ngi Trai, mynta ka jingpynkhiah ka la trei. Mynta ka jingpyllait jong me ko Trai ka la trei ïa ki. Kano kano ka jingpang, kano kano ka jingteh, kano kano ka jingkhum, kano kano ka jingpit, kan mih, kan leit syndon ïa ka jingim jong ki, Blei. Trai, nga da kren ïa ka jingpyllait lut ka snam jong Me Jisu ba la tap, ba la sait da ka snam ïa ko Trai ïa ki. Hangno ki don, A Blei ba don bor, mynta hi, mynta hi kin ïoh ïa ka jingpyllait, kin ïoh ïa ka jingpynkhiah jong Me Trai. Ai sha me ka burom bad ka jingpyndonkam baroh. Da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth ngi duwai bad ngi pyllait lut na kano kano ka jingpang, kano kano ka jingteh, kano kano ka mynsiem ka jingsngewrem, kano kano ka jingjot jong ka jingim. Mynta la pynksan da ka snam ka jong U Jisu. Aiti sha me Trai, kine ki khun me Trai, hangno ki shong bad ki don, A Blei, nga da duwai ka jingpyllait lut jong me. Trai, kan long ïa ki, A Blei. Ai noh sha me ka burom bad ka jingpyndonkam baroh Trai. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth ngi duwai, ngi pan bad ngi ainguh ïa me Trai. Amen, amen, amen.